Hagani ka por menta ngakwa banya kren ni gani ka way ka subject magkata kalong. Bagi jinge baro kibadon haga jim ka jongpi. Ala piya ye jinge kiba kumno. Piya ye jingkendo kiba kumno. Ngakwa banong ipi bagi ta jinge kidon lagi jong ki expiry date. Kabamut kadon ka tarik bakan kut. Kumba ka dawai ka kut no ya kata ka por jon kal ni ki jingbam ki kut no ki du no la da poi kata ka por. Kalong kum juru ki jingele haga jingim ke jongpi ken sakut no ngastunat ban perkat bagi ki jingele ki dei jong ka perthai rukan sakut no bat kumba ka perthai kan sakut no shisha kita ki jingele jong ka jingim ke jongpi ru ken sakut no dai ta ka thing de jong blai kong bagata ka ke ba PPE kalong tang shibet kan ki ba PPE de ka do ke jong PPE de ka khmat ke jongpi ka babel ka ong kata te vi pule ar ki koren nong ka basau ka khot ka ba khat nyau khat pra ka thu ye kata ba ki jin jar jungi ka long ka sting ong blai ka dai ka sting namar kita baro ka long tang shipor kan sapoi ka por ba kan kut no namar ka don la ka jong ka expiry date tadeng ta ka banong if wat nom ki ko slai na ka don no jong fi wanom ship tieng ye ka ba pi ja ye ka ba pi long soitan wong if give up no pi don na preng ke jing ter khong jo ka jing em kan ma we ka ni habo jisu udan na ka riklau ulah terkong namar saupo mit uklemio bam uklemio di kalau terkong kata met ke jo bat lesi kan ga sni do jo kalau thang kata ga sngi lesi ulah yo sunburn kalau terkong kita sintur ke jo ulah thengan na ka kpo ga jo usaitan wan ha ka bakum kata ka por ban ong give up na pen kala kpu no yakini ki mau batu bam no give up no la biang ke jing sha jing it ke jong me la biang ke jing sha jing jar ke jong me balai par ben shakri yo blai lesi usaitan wan man kren ya piru ha ke ni ka por ka bamenta ha ki sngi ke bamenta banong la biang fila shakri blai kan ni ki jing terkhong ki bor jing ba fia kendo kan ni balai fin sha stam la biang nai shakri shi yo blai la biang phai no blai but im no wan no bat nga e no yo blai but kum ta phin lait no na ki jing le na kwa banong fi habau soitan open show yo jisu habau soitan ai jingmut yo jisu u jisu klem snap ken ya kata ki jing ai jingmut ke jong soitan u jisu klem give up wala da kala dei uban terkhong wala dei uban thengan ulas tolot baula shisha ka thing ke jong blai ke thu bamdan mano kata ka riklau tang kita ki mrat klau let's say ke jingim ke jong pi sngo bagidan kita ki mrat klau pi sngo shir kai shisha do kata pi sngo triam shisha pi dan ka por ba pi sngo triam pi dan kata ka riklau de badan dieng badan sit ka riklau ka mut ka reach up ka bamdan ni ka shit stang ka sngi da mit ka khret man sngi ka shit PM ka jim gum kata ken pi sngo da yang ru kendo da shong ru ji usaitan wan man ong la biang na shakri shi oblai la biang phai no pen kala khpu no i kini ki mau la biang bam no ya kini ki ege jong ka perthai fi ang kwa banong fi kini ka sngi ka mamenta jakat ba ja long kat ba long ka kwa banong fi utrai un sele ki kamba ka jim ka jong fi nga kmet ki kmat nang no ka jing rap kawan ka jing rap ka jong ka kawan tang na utrai un sapa ka jing rap ki jing le jong kini ka perthai kan kut no ka don ka expiry date kan sakut no ang ka tim ka jong blai mangastunat ban pule kini ka sam saupun reu ka tin jong blai ka ong ne khot man kong ter ka ong kom ne ublai ulong ka jakari bat ka bor jonga ka jingrap bahajan ha ka jinjar namar kata nganom shifting la ka kala ka khando bat lapen khi yaki lom ha pedeng ka duriau laki jongka ru ki kerhu bat ki laki lom ki win namar ke jingat jongka sela jagar baja longkar bolong kilaban khi kita ki lom kilaban khi kita ki duriau kilaban ki jing ki bapen khi ya ka jing em ke jongpi hanre utrai ulong unong rap bahajan ujongpi but uday utrai haba pi khot kerpat ya ngakwa banong ifi ublay ong ngangan snow ya pi ka babel ka ong ngan pen ifi ya kita gi ki ba crowd kita gi ki ba ya ka ba pipim tip ublay ba pipi khot kerpat yo ublay ulong wong thing jong blay ka kren ka sam ar punyo ka ublay ulong ka jing penem ka jonga yanongan shepting ublay ulong ka ta ka bor ka jonga ublay ulong ka jing shai jonga yanongan khawet ulong ka jing shai ulong ka bor ulong ka jing penem yanongan ting ba yanongan khawet badai ta thing ka jong blay ka ong bagani ka jing ke jong pi kini ke jing mat ka jong pi ka long tang shipor ke gi ba piu ke jing jar ka ba sting jong pi ka long tang shipor henry ka ta ka ba pi miu ka ta ken ka long bom jukot namari ka ege blay unle aga jim ka jong fi ka ta kan long bom jikut ka por ka la jan poi ma fin light nagi jing nagi jing ele nagi jing duk nagi jing kerdo nagi jing jar ka jing em ka jong fi ka la jan poi ka por ba kan kut no nga kwa no fi ap sak ndiat
Yai ap sakhendiat kalajan poi kapor. Bali ngakren ni kata ngasung thu yela diru. Hagi por ki bakaman shwa ngi em kapor ka jinjar. Ngi em kapor ka hado kata kapor ka sngoben le rano. Henry ublei ubanganga syakri. Ublei ubanganga itu. Ude ublei bapelat yanga. Bad yang nging ka ying na ke jing jinjar. Ba open kalai ya kata ka jingduk. Siya kata ka jing rispa ka jing. Ubapen kalai ya kata ka jing tim siya ka jing kerku. Ubapen kalai ya ka jing perem siya ka buram. Ubapen kalaken ya ka jing yam siya ka jing kerke. Ya kata ka jing sungusi siya ka jing kemen. Ude ublei manganga syakri. La daw lale umtai ka jing im ka jonga. Bad ka ying ka jongi. Unle gumjo ya ka ying ka jong piru. Ublei unle gumjo. Re ngakwa ban ang ifitang ka nekaway. Ai bapiniai up how try. Ai bapiniai up how try. What sngo artatin ngal akren ni ki kubor ni kesngi. What sngo artatin namar ba ka expiry date kalajan. Kalajan ka expiry date ka porban kutno jung ni jing kalajan. Ni kwa ban fi ni kesngi ka momenta. Utrai ulong ka jing rap bahajan jung fi ka por ka jing jar utrai. Ulong ka kata ka jing rap jung fi ka tin ka jung blai ka ang haba ukot kerpat nga. Haba pi kot kerpat yo. U blai ongan sngo. Ha ka jing jar ngan sngo yo. Bau terayu angan pelat ya bangan kentiu ya bangan pendon buram ya nganget bau terayu kentiu ya fi nganget bau terayu pelat ya fi bau terayu pendon buram ya ke jing em ke jong fi uterayu le ki kamba ke jing em ke jong fi sngo komba pi dan ke jing e fi lalong depress teng lawan sene ke suicidal thought dan ni kata ke jing perkat ba fin pendekut no la ke jong ke jing em nama fi la poy ke kut lat fi la poy ke khim khat jong ke jing em syaitan wong no penok no eladi commit suicide no penyap no eladi. Mereka kata ke idea kajong syaitan ublei sim lawan ban ong ya pi ban yap no re ublei ong ya pi ban im wong lawan ban ai ka jim ba pinyo kar hai ru ya kata kamu traun ai pi ya ka kamba unle ka kamba ha ka jing be jong fi what do jing kermen ka expiry date kala jan poi ya kini ke jing ele ke jing kendo ke jing jong fi tang ka wen kwa ban ong ya fi kala ka bomot shisha pai jo jisu wanum wat ke jing rap na ki breu bun sin kum ki breu ngi kloy man leiwat ke jing rap na ki riu he riu han na ki breu bakin ya rap ya pi ngakwa banong ifi ki breu ka jing rap ga jong ki kanum long permanent ka jing rap ga jong ki ka la ban long tang shipor ka jing rap ga jong ki ru ka long kum ta ken ka jing rap ka don ka limit u breu la ban ya rap u breu la ban la tang ka tu u ne breu la ka ka prothei ba ngakwa banong ifi kam don jing kut ha ga e ka bo breu la tani ta wat kami lenti ke jirap na ubreu namar tin ke jong blai ka ong ke talong bala tim ubreu wa shani au breu wa pelong ni ke sangti ka jirap ke jong ke sangti ke jong breu wanum shania au breu wanum shania ha kata ka bor breu ni ha kata ka spa breu kerdan breu ngakwa benong shania pi au blai ka expiry date kala jan kani ke por fin yam pin kla ka bomot pin pai shau trai ba deng ta ai ba ke jing im ke jong fi kan long ke jing im ka shania lut au blai ka expiry date kala jan kini ke jing le kapor juga jingkut kala jan ding tau trai un le ki kamba un pun paulo jong ka bor ba ka buram ka jong ha ka jing em ka jong phi wanum do men sim la da fi la sha shet kala sha shet sukor phi wan ka jing peram ka jing fi ngom poi she ka wan ka jing ek jing le wat num snap ya kata wat num pet ru she kata pet bitang shu jisu baru jisu u ong e kata mar ngangan ai ka jing suk gi jong ha phi ngan e no ta ka jing suk ka jong ha phi un ai pet chu jisu ai fi ka jing suk apa deng kita ki jing pen ki jong kita ki eryong hagi jipun ki jung taki hagi jipun kerja ai taki lom kanam ja ke basne pi ktin jong blai ka kran ya katakan haleluya ktin jong blai ngan puli me sien namar nganam shep tieng la ka kala ka khndo la ka la khong pong ka khndo ru wanam shep tieng ktin jong blai kong la pen ki taki lom apdeng ka duriau wanam shep tieng ktin jong blai kong la ki jongka ki khinyo bat ki ki la ban pen ki api ki jadi pertik lam ki api laki lom ki win ki kita ki lom ki khnyo kita ki lom namal ka jing at jongka ka jing at ka jing pen ki rewat shep tieng ong trai ker khu pi tapi sngoban kalan no trai long ka bor pi kimi ki kmat ki lom mal ka jing rap kan wan tang utrai ulong ka jing rap ka bahajan e ka jong pi ha po jing jing jar jong pi trai ker khu pi ula kular wangan ai pakata ka kmat ka jong pi ka 4 i ka skor jong pi 4 ju sngo bar ka kami semlami na ka download ka jong fi long kita ki ka ba ngang labu gerpang lam ta jong fi ong blai ya kita ki ba et kan ya tadai ta ka khamat jong fi kam 4 semlai ki skor jong fi 4 ju sngo kami semlami download ki long kita ki ba blai labu lepai fi ta ka dau ap kami lenti ya kata baru blai ai palat ban kita ka ba fi pan kita ka ba fi perkat kat ko ta ka bor ka ba trei hapo jong fi Efesus no bala ki khat ba arpo ka kren ya kata
dan balaan pengria ikat bo bleu la kular ya bo bleu temu ke jing em jafi dan bala man pen kan ria long hok hau trai pesub hai trai man la gasngi wanum thnum yang ke jing em ke jong phi wanum lenyar shaki breu yam shau blai plain kar khui fi ngasngo kan ke khobor ka long jing kar khui fi ngi ke sngi ini dua yang ke por ka mentah trai ngasngo kan ke por dan ko trai kini ke khon ke jam ke biya pen ke jing le jong ke jing em kisngo bala kut lat kisngo bala do lat do lenti kisngo ban dukut men sim ro trai kimla ring men sim sho bala ki jinge kala ban ki kala telap ki hado kata doi trai kan ke por mentang keren ko trai ya ka men release no ya ka joy ke jom ya ka jing command ke jom ya ka jing suk ke jom ya ka jing tengan ke jom men sim ba khoi bagni ki khon ko trai kinumpet syakata ke jing kerdu baki ki dan kinumpet syakata ke jing terkhong ka baki ki dan kinumpet syakata ke jing shat jong kata ke sngi ka ba thangi ke jing em ke jongki ablai Andrai trakin pet shame ablai. Hallelujah. Kata ki jing ke namla ban kta ki jing le ke namla ban kta ki. Namal ngatip te try. Namar kini ki jing ki don ya ka tarik bakin kot no. Ba nang ta syakmat. Kadon tang ke jing kerku, ka bakat ke jing kerku. Ke jing pelat kat ke jing pelat, ke jing pendap kat ke jing pendap, ke jing pela kat ke jing pela. Ya ka bagan sawan ha ke jing em ke jong pi. Ya ini ban syakri utra. Hallelujah ngadua ing kerku. Yani ki khon ki jam metra kinang la ban yaro imam mani be yame halakasngi bagi namlong ki batnum de ki ba aingo ki ba yaro be kerteng jame ba ki ba aingo lupai ke ba men le aga ji im ge jam ki hallelujah kerteng ge jam jisu men the shu ge jingkar khu men the shu ge jingkar khu men the ga bor men the ge jinga aki ko trai men the ko kra to ko men sim ko kra jong ge jing kemen hallelujah ke ne ga sngi ga long ga sngi jong ge jing kemen ini shat kemen ru ong tra hallelujah ha kerteng ge jam jisu ngi duai ngi aingo amen amen trai nang kerkhu fi nang ai bor fi ya de ke jinget wadu ya de ke jing yo i trai un pen kut no ya ke ne ke jing ke jong fi ka tarik kal ajan khoble shibon trai nang kerkhu fi ngen se kendo pat amen